kiri ke Akashvani Shillong ke kubur ban pulia pidi meri nong genti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ke kubur minta ke stem. Pensno Menteri Ketenat Sains bat Teknologi Dr. Jitendra Singh ha ke yeng darbar thawan Lok Sabha bak India kan sepeni ka Bharatiya Antariksh Station hashwa jong usnem arhajar lai pusan. Beliau Menteri Ramba ke Jela Konat ke Sangmai ke STEM Fusion Workshop Menen ke Si ha State Convention Center. Bat thau history thamai ke Jela da ke jingpiang songhai ke thop ke bading kong e jing samla puli postgraduate ha Captain Williamson Sangma State University CWSSU. Ki khubar ki babnia. Menteri ke Sarkar India Wakami Ketenat Sains bat Teknologi Dr. Jitendra Singh ulapin sngau ha ke yeng darbar thawan Lok Sabha bak India kan sepeni ka Bharatiya Antariksh Station hashwaja usnem arhajar lai pusan barkan sapha ya ka crude mission sha ubnai ha usnem arhajar saupho hashwa jong kathong Viksit Bharat arhajar sauphunyo. Haga jang jingkren jong ha ka por ya taik tin halor nong kiu hau baning kong e jong ka India ha International Space Station u Dr. Jitendra Singh ula ai ka jingiro ya group captain jong ka Indian Air Force u Sudhanshu Shukla u bla thau history thamai da ka jingjok bakrau jong u ong bakari ka dap da ka buram ba ka jing sngo sarong ka bakrau na ka benda ka jingjok jong u ula pen ka mauru ya kilukom penkala ha katri ka ta ha kini ki shpos nam ki belala ha po ka jingilam jong menteri rangba do keri Narendra Modi ka bakan thup ru ya ka jing plelat plelinti ki ken hon tre kam shimen ha ka jingwa jing start hau ka balai lam sha ka jing pen klan shu ya ki jing start ki bathamai but ya ki start up ka Shillong ka ki im da ka jing stang ki kam ki bathamai connector ka penlong ka STEM Fusion Workshop bat ka jing pni nam je ki samla puli State Convention Center hagre ka workshop ka bashi sngi la sakhi ka jing pni nam bala sai da ki butri kam ki bahar kom kumlo ban weng ki jing e bar ka jing khon ka batbet pha preng ki samla puli Menteri Ramba ka Meghalaya Konat ke Sangma ula play ka program rengkat ka jing don lang jong ki we ki he sarkar haka jing ajing kren jung ula banjur halor ke jing don kam ban penklan ya ke jing start sayan kamtam ha ki kran puli class 8 hadu class 10 ya ka bo om baki de ki ta puli ki baktik bha ya ka jing mu jing purkhat ban wat ya ka jing shai bat ya ki ki bathamai Menteri Rangba ula pen sngowi ki lat ki bala ban prasang kum ka science and innovation fairs mathematics olympiads but Rubik's cube challenges ki belong ka jingrap ka bakrau ban pro jabing shabar jong ki kot ki baki khna ki puli usangma ula pen naru ba ka sarkar kan ajing krishan bar ka jing baiting ka ban pensilor shosho iki nongilam bar ki nong penmi kam ha ka pateng ka banwan Presiden jangka seng Kongres Meghalaya Wak Vincent H. Pala ulai kendu iyo Menteri Ramba Konat ke Sangma Menhin kesngi haka bula ai ya ka shiti ban pak kentiu nok kerki ya ka surok DSSH syaka kedan National Highway ula pensngau ba ketika surok kali ka long ka bakongsan bahan na ka benda ka jingedei ha ka yok ka kot na marba laju penkit ya udoyong na rilong jentia na ketika surong wala kari ke surak ke bakongsan kalong ke basngosi bakarang yaisa ha ke jinglong ke isang sot tarah du mentah kari ke surak ke baju penan kam na ke benta ke kai peteng bat ke balaban penyok kajinaru ya ke jela uba Vincent H. Pala ulapan kemau bakam haswa Ketenat Road and Transport Highway keladap pediang ya ke jingterwa ban kentiu no ya ka sya ke kedan National Highway Menteri Ramba Konat ke Sangma ula pentikina ba unsa khmi ya kani ka kam ba nakaliang jung ba palapan ula ong ba unyai bodin ya kani tat hadu ba anda kentiu ya ka surok DSSH syaka kedan National Highway Bontli ki kali auto rickshaw kila syak dan guna nongpo daki pulit penyak kali namar ka jing pen ken an jungki ka bakan thop ya ka jing nyak kali klem ka license ka babiang bat ka jing penan kam ya ka kali daki kot kali ki bala kut por lani ki bala syuja no ki pulit ki yobat ya kita ki kali ha ka jing penap ka ba ki nong nyak ki klem da poi perkhat ya ka bala pelong Hajan Bethany Hospital ki pulit kila kendang bat bishar ya ki kot hadin ka bala yo jingtip baki don ki auto rickshaw ki bala ya klem ki kot ki sla ki babiang officer in charge Rubul Aliu ong ba ki nongnya kali ka mai ki yai peteng ke jingle bamsik nyawi ki an penya kali hasurok
watla kleyo ji kai bon sen hai ki program ki bala ai kerpang na ka banta jungki kini ka khobor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong. Kini ka khobor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong. Ka Sarkar India ka thongi Dr. Bhupendra Kumar Singh Sanjay ubare orthopedic surgeon ubala yo priang ru ya ka khusna Padma Shri ban shimti kam ko president jang All India Institute of Medical Sciences AIMS Guwahati. Kuman sipin ka nabiang hangni ya umawnong rin mantay ya ka AIMS ha Guwahati labudo menteri ang bado karim Narendra Modi ha ka arhun rutri ujamang hajar kanyo. Katanar ka bakmi ka koi kya ka lathongi u Dr. Sanjay ban penklan ya ka jingshakri ha ka koi kya ka babiang ba dikiwe ki jingpuli wat dunya ha ki jela jong ka than chate lammi u Professor Sanjay uday u bala pawnam ha ka parthai kum orthopedic surgeon u tibet unong puli wat dunya unong hingkai unong thokot umulung bat unong tremon sngobha. Ka school ba Captain Williamson Sangma State University CWSSU la thau history jong ngongmer bathamai da ka jing pdiang sobha ya ka thop ka baningkong e jing kisapna puli postgraduate ha ka program pdiang buram ka bala penang min ka sngi ha ka tika school ba ukong san ha ka tika program la long lampang jong ka yengdar bar thau an ka jila u Thomas e Sangma rengkat ka jingnan lang jong u MLA Subir Marak bar kiwe bala sha khot sngob ha karpang Thomas e Sangma ka jingkren jong ula kentu ki samna puli bakin angot barabor ki bakham halor ha kani ka jingya lenti jong ki manwa jing start bat bakin pedem ye ki jing puli ki bahalor kum kalenti sha ki jingkela la sengong rim ya ka CWSSU ha ukla lingkot hajar alpusan baka jing pentulun ya ka trek ta kala ya step ha ka bakla ya chiprang dala ki jong ki thop jing puli ha borok khat sautuli ki humanities department ka Shillong regional campus sanrusan mut ki nong hikai barki college ki bala penya so eladi batka ka bala penong ka Meghalaya ban sosarong na ka banta ka jing puli ya ka tika school ba ka baningkong e bala penmi hi da ka jela का भारतीय जनता पार्टी बीजेपी मेघालय प्रदेश का कंतु इलेक्शन कमीशन जो कि इंडिया ECI bahkan pediangi ki dilir bala ai de ki trai muluk kum ka sakhi kum ka senat baptisma ki senat baju ai de kirang ba kur rani kirang ba snong ha ka be de ba ka jingpin thamai ya ka electoral roll ka barang yat menta kini lam ka BJP min ka si kilala ekendo yu Chief Electoral Officer Dr. BDR Tiwari ha ka ba ke pen pawi ka jing smokya hador ki kinon trekam ki bathamai jong ka Special Intensive Revision SIR u Vice President jong ka BJP u ba kraw bok lang basay mo ula ong ba ka jing phya thup ye kinong thap vote kan pmi shibun ki jing e khamtam e ki conswet ki bamla satyawan penbiang ya ki kot ki sla ki bran kam ha ka jing shem jong ula shem ki den bon ba kinong snong ki bamla ban penbiang ye ki khatwai tali ki kot sakhi ban pensi shai ladi ba ula kentu ki election commission bakan ithu bat pendiang ye sernat basai di kirang ba kur kirang ba snong lani kinong elang balang ke estimate committee jong ka yen rabat thawang ka jila po ka jingram jong shongknor jong ka ba miral bonds im ubrelu emani ka nong po kala lek ben jurip ya ka jinya jong ka tre ka ta haki kampon roi ba pher ri bhoi kate ka kan hon ka bakan thop ya ki MLA ki belong ba wailat miki shilla Remington Gable Momen ba Charles Marngar ba Robert Nongrum ba MLA ka umsting ba Celestine Dingdo ka committee kala lek kimi ya ka Industrial Training Institute ITI hanong khra kanong po Polytechnic par ka office trekam jong ka umsning CNRD block ka barang te menta Kiamali kila batha yo contractor ba un pendap no ya ka kam hashwa jong nai wing hajar alpusan khanang yo pen biang ki jingin kam ha ki jing shikri pat ba kat ba ka tre ka ta hanong po Polytechnic ka ya chaprang kidon par ki jing e ha ITI nong khra nama ka jing sni jo ka surok ka boarding electric ba ka jing same ka ya kini ki jing e ka committee kan salet ya kren bar ki tanat trekam ki bre ban khmi ya ka katu kini ka khubor ka kut baklawan shwi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata khubor prabaji ni so wa Delhi station na kam ta ki wei pat ki khubor kini ka Akashvani Shillong